Jong pi hana kam long shu kum ki por man shwa nga tip ngam la len pi ya nga kablat kam dai shu kum ba man shwa nga ka ben ta jong pi ngam snow ai baro nga ilut jing snow bha ka per thai Kumbangala smai hadu baku bat pi ngahun tangka wei ka jingmu tangka wei ka jingmu Hajing arta tin balikin pibu nalur jong pisha Baklangia don na ba om don ka jing ya snow thula